ngay khub lei pi baro hakar teng ke badan bor ka jong try te kini ke video ngala lek nang na ka benta jong pi ki kan thai te kumbang ala ya tho ka simpor bhai nga habang ta ikani ko umpniang te ngala ai por i ki brio ngong to ya sha hadu hisnem te henrei habang apet pat mentang ai ki shinrang ka kloi bha tang khindiat e ki ba klempat mi ken henrei kiba klempat mi tang henrei ngot ne kan ngot kiba laya phone ya nga te henrei kiba bon ha da ki spa ngot kiba wan chim me gani ko umpniang te kilaya phone ya nga ba kong alami usnyo te kadau kolong ba ki shinrang ki yo ban ta man la kesngi te kani ke video ngala shnak nang na ka banta jo phi ki kan thai te phi ki kan thai ki pakwa ban mi kloi uni usnyo phila ban ta man la ka mit ya gani ko umpniang bat phila ban slek kle ru man lagasni ti hakanu ko rukom pinta ngan batay phi ti kini gisnyo em shim khndiat kum to than ken than ye kini gisnyo ki jong phi penlong shipau tali ne penlong khasan tali ne te sata pat kum to ken da tu ko umpniang ta kum to hai ki tu ki benta ba khoi ti ki tu ki benta ba la than ru phi ta da tu ko umpniang te kemot tang ar shamot ai la dabun ru lai shamot phila dap ka tu ko umpniang te kemot la shai on da pisle kli phimdan kam ban ai sabon shibon e te kemot ba usnyo ron nam hap than re bat unya rap ru ban pen mi kloi te phi haba phi sum man la kesngi sepet tho ken phi I hap ne phim I hap ba ne usnyo te la da phi tho ba I long hi ban sum man la kesngi te sata no man kesngi na mar la da phi ta man kesngi phin kham yo I kloi ya ka jubab kumba ki shinrang ki la ya mi kloi na mar ba ki yo ban ta man la kesngi tang ba nai tap ai re ha por ba thia da me ru sa shu siang no ha pa ka sing khli jong phi da ka jan ka ba dum rong la ne phila ban ta no san baji jan met kum to da la phila poi ha yeng phila ban I no tang lai kan ta sau kan ta san kan ta te sa sle khli no te yale ban ta no man kasngi te kishin rang pat na mar ba ki da shu sle tang ka ru ki long hi te kamot ka bhai ki de ki sle shampoo tang arsin shi te yoi ai te ki kan thei pat na mar ba wet ki hap hi ban ya sle shampoo la ne sabon man la kasngi te la da phim ta bo ni ko ko umpniang te kamot phim tan kam hi ban ai sabon shibon te kamot sle tang hi san sle arsin sle kamot la kho hi ko ko umpniang te le ban than chwa kum to la ka jong ban yo ta kum to ki to ko umpniang te kamot phin sami kloi te la da don ki bakwa yo ne shampoo u banga shna manga u ba yarap ban hap u yarap na ka ban hap snyo bat u yarap ru ban mi snyo te phila ban shim na nga yo ne shampoo tang batang ki badan fridge phila ban shim yo ne shampoo phila ban bu hadu shibnai hapo ka fridge ka jong phi te ka dor ru kam dei hire ka barem te uni un yarap ban yada na ka jing hap snyo te hanrei ka jing hap usnyo u hap ba chinga hadu menta u hap hanrei da hap ru ngam stang shu pat na marba ulami bat u san kloi ru te wat nam shap teng re te da phikwa ba phin mi kloi te sale kum ta sata no man la kasngi sa sat kle no man la kasngi te sa pet tho pat philong ne em ba phin sat kle man kasngi pet ken haka arsin hite yo phisle kle phi hap kat tu usnyo la da phisle man kasngi kar kum hap kalong kum no la da kala ya hap kum ju hi te kamot bha bet ba phi sle no man la kasngi te la da phi yo I ba pala hap kham pala la da phi sum man la kasngi te kamot ka bha ye phi ba phin nom sle kle ra man kasngi te shuyai sha kum ba ngang ala ya sha nga kham slem ba ban mi ka ta kolong ba ngam ta kom ba ta ki shin rang man la kasngi te nga ti la de nga slem ba ban mi te henrei nga la mi pat te henrei ki bata man kasngi ki la mi kloi te to blem yo ban kur khu ye philang ba ro ya ro itrai